Nung aiktin jong kaseng Voice of the People Party Dr. Batskem Merbo haga page ka jong la thok umne ka KSU ka bo ya ka jingdawa jong ka ya ka article lais pa nyop huai na sarkar Meghalaya haga por bayaki ksan renew movement hagis nyam arajar hadu arjar wei ka KSU ka yai dawa ya ka jo ka jingdawa hadu menta ka balengo ka long baki don pat ki balong ki dekhot bachit rahem kaseng menshua Henry menta ki ruai ki siau ban maham ki pajba syapang kata ka artikel lais pa nyep huai wat hadin baki shim ya ka jingkershan jong ka party banengkong bandawai ka artikel hakani ka election MP baldap katno kin ilam bakla ya upajba kani kalong ka jing tho na unong aiktin jong kaseng Voice of the People Party kam tamba ka party VPP kaya dawa hadu menta mene ya ka artikel lais pa nyem huai ban penterekam hakani ka jela